hai sen pat ya ko play pi baro ha ka teng ka thiang ba ron bo jong tra na pem jingi Jesus Christ ka step ka command pi way but ha ka ni ka clip mat do ngi nya puson shipor ya ka ni ka tin ka jong blay ning God but ka benta ka bangin nya puson ha ka ni ka step ka long na ka jing rai sam ka ba khat phra ka dkhot ka baning kong bat ka ba ar ki tin ki bong kum ne nga it yami atrai ka bor jonga utrai ulong umau siang jonga bat ka kut jonga bat unong pelat jonga ublay jonga umau siang baskem jonga ha uken nga shania kini ki kintin kilong na shisha ki kintin ki ba per ai bor ya ka jing em jonga ba jong pe kam tam habang isdang ya ka ni ka sengi ha ka ni ka step kilong ki kintin ki bara ya ka mensim ya ka jimut jing berkat ha shwa bangin sedang ki kam ki jam ba ki jing tre ki jing ta jongi na mangim tip nang ni habang i jam shakmat ke ai ka bangin ya kendo ke ai ka bangin ya syam kumnu kan long ka ni ka sengi amar kata kini ki kintin kilong shisha kita ki sembo kintin ki bayar rap yang habat japi ban ai mensim ha ka jing em ka jongi ha ka ni ngi i bala kren ha ka ni ka jing rai sam ba ublay ulong ka bor ublay ulong umau siang baskem ublay ulong ka kut baskem ublay ulong unang pelat kini ki kintin kilong shisha ka bor na ka benta ka jing em ka jongi ublay ulong ka bor strength ngidan kam ya ka bor ka jong blay habang isdang ya ki ai ha ka jing em ka jongi la ka long ka kam ka jam la long ka jing tre jing ta long ka nu ha ka jing mo jing perkat ka bor ka jong blay ka don kam banyarap ingi banginang la pan pendep ya kita ki benta ka jing em ka jongi kabor ublay kalong kabor kabakraw but ublay ulong uta uba penshat bon na kabenta ka jing em ka jongi bon sin ngitlot ngiswai ha ka jing kendu jongi henry habang ngi pai shau kalempep ngiyo mat ya kata kabor kabakrsyan ngi na chalendat ngi ken mau ikut ka kentai kabala shitom ha ka jing pang ni snam jong kala khat arsnam ngi ikum nu habaka shukta tang tiak na kirimeng jan ke jong try lo ba jisu su thu ba ka bor ke jong u kala tuat asot chaka hangtang ngi su thu ba ka bor jong blay ka long ka ba kodor ba ka tu ka kintai kala yo ma de ke jing pen khia ha ka ta ka khlep mat nama kata habangi pasho blay habangi pani ka bor ke jong blay klempep on ayengi da ka bor jong ula thawi ka perthai da ka bor jong ula pelong yengi ko mangilong da ka bor jong ula le eki ba phala ka bangi ngemla ban syampang bat mayani ka ka bor ka jong blay ada ngi puri ka kringi jong blay ngi ibana do bas dang hadu ka bakut ngi itang ka bor ka ba phala ka jong o ublay ulong umau siang bas kem habang yung umau siang umau ubret lani umau uba kumni kumtah ni udi umau uba he umau uba he ba habang yung utray ulong umau siang ni sang uthu ba utray jongi ulong utray uba scam but ubangila pan siya niya kakting ka jong blay kapan kan mau yang bangila pan siya niya ha ginu kipor ha ginu ki khalmat kham tam habang itlot ngiswai ngin siya niya ha ublay jongi but ublay jongi ulong uta ubangila pan siya niya but ubam jukala hindi ulong uju menden menta syadu ki bam jukut ngikin mau yang ba jisu hikay ngi to ka parsi bak kito kinong teyeng mo ki batay uway hala umaw siyang but utu ubatay haus yam bagi kin mau utu ubatay ha umaw siyang haba wan kal wan ki yong hindi kim sim na wan tan kalem kada ngingi siya niya ha ka bor but ha utray jing ibulong maw siyang baskem wat ki bor ka jingale ki jing pang ki jing stom ki jing tenju hindi ngingi yang scam ublay ulong ka kut baskem ngiyo imo ha ki benta jong ka ri jongi ngi kitu ki jing te ki ba phe ki jing te jong ki yengs a shnai kitu ki kendo ki bedrong ki bang ki kut mo ki bedrong ba banya da ni kinong shun banya da ni kinong le asneo utray ulong ka kut ka baskem jongi habang ni don yo blay ki jing em jongi kita ki bor jong baman kimla dalele banya le engi kita ki jing wat la ngi shep ting ru hene kimla ban kta engi namar ngilong ki jong o utep yang apa ya phira ka kerteng but ha ki jing da ki jong o ngilong scam
But ha ke jing lam ke jong o. What haba uswat tal open chap ti yang ni, open arta ti yang ni. Hede ngi su thu la banai ma utrai jongi ulong ke kut ke bascam. But kabakadu kalong utrai ulong unong pelat. Utrai ulong unong pelat jongi. Ya kijing kijing syam kijing le ke jongi. Utrai un pelat yangi. Na kita kijing te kijing kum jong ki bor ki baman baro. Utrai ula pelat yangi. Na ka bor jong ka pop. Utrai un pelat ru yangi. Na kita kijing syam kijong ki baman ka singi. Oi kom ki brio bun sin ngi dan tang ke jingling ke jing pisa ke jing kuslai. Henry ai begini ki kintin hakani ka step. Kinong ka bor yang apa japi. Kinong ba utrai ngin pen ken mal de ba utrai ulong ka bor jongi. Ulong umau siang ubas kem. Ulong ka kut ka bas kem. Ba ulong unong pelat jongi. Ngikin mau you David haba ulit banyak let you Goliath. Shim let dak ka bor jong u. Shim let dak jisau thu jong u. Henry uang haka kerteng utrai. Haka kerteng utrai uyale ya Goliath ngabat piru akan ka step ngin jod nang ni banyak ngin ya kan ka singi ke jongi ya ka jing em ke jongi ka basa ngin yang ban ong haka kerteng utrai ngin ya le ki baro ki borjang ke jing dom ya ke jingning ke jing pisa ke jing pang ke jing stom ke jing sosi ke jing khuslai namangi don ya ublai jongi ubelong ka bor jongi ubelong mausiang ubelong ka kut bat ubelong unong pelat bat unong ya da jongi ublay un kerku na kapta kini kikintin ki balingkot amta kani ka jing pusan hani ka por ublay un kerku ipi baro ki pi asngo baki basngap ikani kubor hakani ka step to nginya pendam hagi jing duai ablay ku pa jing ubah beneng try sa sisen ngi man pendam hakamat ka buram ka jing snai ka jong me bangan IT kani ka singi ka jing em ka jongi ku kandrat baro ka way haki sang ti ben bor jong me yarap ingi ku kandrat bangin sngo tho bat shampa mamela ublay jongi bat haba me don ku kandrat ki ka bor jong ka jing dom kim la dalele ku kandrat ban kini kan tet ingi nagi sang ti ben bor ka jong me and try melong ka bor jongi melong umau siang ubas kem ku kandrat melong ka kut ka bas kem ka banya dai ngi ni ki jing sne ki jing ma baro ni ki bor jong baman ba melong unong pelat uban pelat ingi ku kandrat ban pelat ingi na kita ki jing syak te jing syak khom ki bor baman na kita ki bor jong ka jing dom bat kham ta melong unong pelat ingi ku kandrat na kini ki jing ki jing le ki jing pang jing stom ki babon sen ki wan ban pen plot pen suai na tra abangin yang scam ha khatin ka ba im jongi bat bangin bat scam bangin chanya scam ha me ubalong ublay jongi ubaye im menen mentash ki bam jukut ipa ni kini baro ha ka teng ka bathiang bakaran bor jong tra no pem jongi Jesus Christ amen